Habadan kajing yo I jingai, bat kajing bam do mensiam, kanu kajing temu kan urlong wat lada haban mat I kajing bat habadan ya kajing mut kababha, na kabenta ka imlang kasalang, kalak ban wanra ru I kajing mentoy ki babun. Hagani ko kubor kabangin pen I syapi menta, kadai halor way rangba ubanakas dong Mopala East Giant Hills District, Udiu rangba, udiu bala itu komo ba self-denial lingdo, ubala syam ya kasihan jam ban penkaladur ya kajaka kabau jutrai do yang menswa, bat kabadan kembal lai pesan EKRA, sya kajaka repso kaba iternan, kabadan ru ya kepung, ki jingking yat kijan, nalor ki jat dieng baper. Kani kalawan pau hadian kejing penlong ya ka press tour, kabala penkret da ka Directorate of Information and Public Relations Shillong, haka Henry tarik unok pra arhaja arpusau, kabala ya lam ya kinong ilum kubor, sya katega jaka jong niu rangba. Haka jiya kren bat uba self-denial, ulay thu banadu usnam arhajar lai, ula tray do yong haka ni jaka. Henry, ula sange no house nam arhajar khatsau, balakang ke NGT. Bat kumta, house nam arajar khatsan, ulas dang ban pen kala jakarap, hakaba haduk menta ki trai so ki bawla thung ki don kumba arpau hajar tanrai Pinang kong gane kadega jakaba trai do yong. Te por trai do yong jangang trai marwai. Haduk ki don haduk khat reu teli ki koting do yong kane. Kan trai kan haduk snam arajar lai. Rehadin bala mi kato ordar jong ko NGT ban. Arhajar khatsau tengah lakhang ya kaneka jintre dewyong arhajar khatsan pat ngadang percang marwe ban thung sok kumbalai sau hajar tanrai ngai bau bah hadin kata ngalakot iki lok bat gi pramarjan ban pelok kumasan wal ade jaka jongaru ngai bentai kiru ngai bikin thung ke jok marwe kalong ka ba he amda la than ban pe marwe tengah ai bentai ki tingi don kumba khat arhut ten duk ta ngi thung be om ngam la ban thung chisendon huju snam ting du arjar khat san ter menta te la deblut baro itu iso menta nalor ni kideng so kidang dan sa kirai kijai dia. Oh kibun pi kideng klau kideng Kenapa sama? Oh kibun kideng klau ban kideng klau la ban don palat lak terli. Tung baro saudong kadang jeka. Ki so ru kidon ni ki be pat kijai so pen mix po khap so antra kum gini lemon kumu tu lemon jamon ro tu pau nam po India ngai inga thung sane ro ya dei ba tang bom pat dei ka por ban so te menta lo la mi ba Haka no kru komputer ya yo ni so. Oh namar gitu ki mangla thung swa ke la su ke jing ya yo sane ro so long su sanat ba namar be tang po district ki wan na du na krim koin na Bangladesh ki pan tit empat I ro gila lawan lepas imat boleh sabar ne fantara jami ada deh ka jing ya keren le office takum baju le kinong rep ya pan gitu gini pan ki sumbai so ge dei hadin pat ki ong la don skim ka ba he kum kata la dei ya hap la dei dei tengin bu no ha ka jaka joki ndak ki le pet taki iba ka biang ka umro sosis yang ka biang bat ka jakar ka long ka bahe teki pan yathu teki la ndei bagi wan ndei ki pan skeu teki la yo ika tana po jong ka horticulture department ndei la pentri pat ka water resources department teng dan du khat ar khat lai ngut nhiều prangut maximum chipeu klem sungai sipang ka ta suni sipang ka ai dawai kniang sang ka ai sbo menta pat la de ka por ot plang ye bun kam hu plang namar wa setting ya ka ding hab ot lagi mesin bat unta so am tra te ngala pha nyeu sen arpe wajar la ban tam kuliat la ban na unta uleu slem ban so pi so am tra so hadu kumba frasnam tam sejrong ye no bla thung chwa tengi la yo mandi kumba arlak tam ndai gini ki be pat bedang rit ndang ap ikopor hadin sausan senam trai la ya so lut ni
namar kane ke jaka long bla dep ti do yong am tengah i bam don jing taeru tengah lakan tu gi pralok prajor te bania thung no yu ni kam tam le menta na ka sarkar lu ngia ke jingiram re ha bapet tu santra long ba ye de ba ne jaka kum ba pia sngeu baka snong narwan ru ba pa nam hu santra te ka don mar siliang bat kane ke jaka tang kilometer dan ba te ngai kan tu na mata kila ya bun ha kibla ya but ya kan ka nuksa ka mga le try hadin si sunroof nam te rangkat bat ki bor jong ka office te try la ban penjernam ni gine ge jaka bla det ti do yok maram dan jikta ngala sorbe ba itu bat gitu jaka ke bla ti do ti payaro kem dan jikta umi santra mar mo wat ro yakini ke jaka ba kham rung kheng te ke yede ba yo soplan sop arlak na itu vi arteligi department te kadon ka veru ka to ba MI ka ba kidai MIDH skim ko to ba na ka banta ban pen he gini sidling te ka to ro kila ai si nhiều lak pia ka dei ka lon nhiều lak pia pat ka dei ka kum ka kran hiyo kumta hiyo mta nak sarkar kalong ka skill kum hiyo mesin ka pen seluruh no mar lom don ka sarkar ka skill dio skill mom don kami don ka dari badan kat bat ka sarkar ni skill skang tinalor ba hiyo ya kini ki yarap mo na ka sarkar man ba na bata ban he ka jakarep ni hiyo ban em ki kai kum no ban ban penhe pensan kumno bantung nakalian kesuka katur nakiru dan te gidan ki kep nakiru kin hab snap i jing besai jong i kinong rep namar ka mengile da ka experience da ka ktila jong dan ki kham champang maki re ki don pat ki ba ki hab champang ni dei bania konsole ka ta nang bania ma selang ka sa rokop penhe ki jing tu tem Kakarteng jong nega project kedai Madan Mokhlad minor irrigation project but ikani la funded naga Pradhan Menteri Krisi Sinsiye Yojana PDMC komponen PDMC per drop more crop but la sanction yang nega project hagas nem arjar kat khandai arphau but la implement neka haga arphau arwei but la complete per arphulai kani ke project kadon hadu laipusan 0.05 hektar but la sanction neka haga amau ko basau pusan lak asapu arlak saupusan hajar lai sepak tengka ki beneficiaries ki don khat ar families but i chairman jongga niga association hangni Madan Mokhlad Water User Association ide master self denial lengdo agani ka project PE menta kadon hadu arpau hajar teligi tenrai so but nadu kapor bangi sedang yang niga project hak tu kapor ki ding so kidang duna nalor kataru ki ka jaka barep gadi tang hapo arpau hektar but hadin baladep irrigate ya ka nandong sedang 8 poi kini jingsna kala irrigate mentah hadu laipusan 0.05 hektar borok higa area kadon yakini ki structure komponen jong structure gede ki water tank ka bakan thup ya khandai teli ki water tank ki main tank bat ki secondary tank distribution tank tegidon pat segi pipeline ki ba si kilometer si spa khatsau meter nangta kidon pat kipom ki bangitan ya ka na kini kipon ki badon ngitan daga kawe daga diesel pom ke basan HP kawe pat ka solar pom ke bangitan semingi kata ke light HP te nalor kata kadon pat sagani ka core wall RCC core wall ke bangisna arpau meter ai ke jingrong jongka kaleng ka haj ke ba arpoinsan meter te kini kita ki komponen ki badon hagani ke project kebakan tuh hapok tu ke sanction amau ke ba sapusan lak sapu arlak sapusan hajar basna ada water resource department tekani kebangai hidup meni di bala fund kapisa fund syaga horticulture department ki horticulture department pat ki transfer ke fund syaga water resource department bat ngi implement mengi bat ngi ya trilang hapok ke jing trilang jong ber arti department la pelong ini project kembang kalong mentah
Kajing ada bat kan ke projek kajing penmi ke ba ngiyo jing tip na uneu beneficiary lane ne utra jong kan ka jaka lane chairman jong kan ka committee kan ka snam malala ulala ban di hadu ar lak san pho hajar uyo ga temut na neu so nyamtra te nagaliang ga horticulture ngiyarap yu nagapor nado ki sapling makitan raiso nangta siki sebo kini ki drip irrigation facilities ki way ki control measures kumusun kene ka copper sulfate bat ki way ki jon kam ki dawai knyang ru ngi persang ban yarap nagapor bat yale ban kentiu ya ka rukam rap ka rukam thongkur kam tab jong neutrai bat kum jo ro makan long ka sampul makan long ka nuksa ya ki waipat ki breu ke badan sarauni ya kene ka jaka bat ki badan apa chang setengah bat ki waipat ki than tam ha kene ka than ba ti deuyong te kalong ka wai ne ka jengker khu ya ki to ki badan ba em na ka banta ban sedang kum ya kene ka farm ban sedang kum ya kene ka orchard namar ngitip ba ka kini ke jaka chane ke ba jaka pati deuyong ke babun hi ki ong ba kimla show ban penon kam ya ka jaka jisem la ti deuyong ki khen ba ka jaka ka long ka bayap mamla cho ban thong ban tep henry kane ka dei ka nuksa ka ba hatam ya ki wei ka long ka jing pen chluri ki wei ba kentip ban ba kini iro ba ka jaka bla ti deuyong dangla ban penon kam ya ka kum ka jaka ban thong ban tep khamtam ya ki so ki johor bat ki wipat ki jingthong tengi nagaliang ka office jong UDHO nang tay na po kleriat ngi persangkat bala banirap bat ban penselur yu habaro ki liang kanang ba kane ke projek kanlong ka ba saiso kanlong ka ba penmento yu omtang yu bat ka patang ka panangwan bat ba ki weiru kin ya iya kanuksa ka ba bat ba kin thong kin tap bat bakin bo kum kini ki orcha chaki tu ke jaka bla dep ti deuyong
habatin pej bahagi ki sharp plus F Ka plus F? hakabam bangi bam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya